Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hak arpasan tarik ujelia arjar arpo, kaseng kinong dimadan kibedan pok Kshatri, jangka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association. Haringkat kajing senran lang jong kinoi lam katma orang liu juki kila lepan IT ya katop kaban ningkong jong ki kerteng kinong di madan ki bom patsyem layo ya kajing rap pisahan nak sorkar kabala kular ban ajing rap syabaro kinong belasngi ki bala duo kamai ha kapur badan kajing hang kerdem ha kari borok kawai bat kentop ru ha kini kejela Meghalaya habai keren mak abati CTV hadian kajing kendo yau deputy secretary jong katnat labor kakong Angela Rengat kabalong ka convener jong katma orang liu juki kaya tho ba hakni kathup kerteng ke beningkong hadian kajing jurep la syam banaki lai pun rengot tang san ngot ki blayo yakni kajing ram kat baki lai pui ngot ki wepat kempat yo setia nalor nang ta kani keseng ginong di madan kala airu kiti bat kador khas how chief secretary bat how principal secretary jong katnat urban affairs ka sarkar jilla uba Donald Phillips walang ban pensngau yakni kajing jong ginong di madan. Terima kasih yang submit ni kalis ke Baningkong. Naki kerteng ki balai pun riu tulip di UI ini. Tang sangut ki bayo ya kanika news pa. Ti isotu ini bisa long ru i jingksan di barit. Padla kataru ila ban yarap ndai katar ki miyo. Shushu ndai ni wan ban bang halor kata bangi hapan penbet kumnu ban ailat ba yaki. Nang di madan bakin sedang biang ya lakakam namar habak la play cawe-cawe kedukan gini kita ngitip bekas sarkar kamla teh buat ini news pa kular 4 poin kamnu mela ba kursan sa kini ki brai man kini ki kwa wan tre dak ti jat jang ban pen em ye yang sam jang ban mental lai penai ki dak cooperate bekas sarkar ki dak song hayeng hendrei mental aban sekejing dengan sekejing undon ai isu ban kursan ki yang sam jang ti kalong ko ege susi ba kanika kam ju kinong di madan kala asa teng hado kata-kata la alai snem tam ki dorkas ki bangila ai shaka labor department sha ki minister ki ege la sulang ndri midon mon na kalyang sarkar ban penbet dade bala penbet nya do men shwa ba ki penyai be ka central act ko mangiong la biang la batai kinu ki jaka balong wan song kinu ki vending zone la yo ai license ki hawker ki la along ban chimta ka TVC nama ditang maki basong tu bat batip syai kumnu ban le ya ka kam di madan ki ek jingdon kam kumnu ngila ban penbet ki basong ha sekretariat hang ni hata ki mla ban champang haru kata-kata markata ka central act kala bat ha syai kumnu ban panya ikni ki mereka kadon be kata kajing kwa bat pentre kami kene tingi wan mentasi ban bang ya kata badi ban penbet bat kham tam menta hakane ka pandemic lele hajing sosat ban kamai jakpo kamam kaisu ndre ni haban perkat kumnu ban peli kilat kilenti ba wat ladang ibu eta ka physical distancing jing pangmas kan katai ngila ban aila eki ban dejing di kini ki kloi ban yes no khtilang mak sarkar wala kan ningal yang ro ndre menta ngin yai ap tang ini tayau jat bai deputy Chief Minister Yong ba ila ai por sita yo kane kata yo menta ban kot la sai bakin penbet kini ki officer ki bade ban pet ndrila dakim la ti kane kata yo ban wan la hap sim ki bai hilat kinti ke thra kita ki lat kinti ki ba kin hap song ka seng kan hap song kan hap perkat ndrei ni so thu sai ba ha ban ka jeng khan kimnum la su ban song ha ye ndrei ka ka bangi ni bitha kalong ba ngila ban penbet khnang ba kamnum dan kajing nong kumno kajing ya lom brio kajing ya bun brio hadu ba kau abjing ma nakalyang jang pandemic rila dakim penbet pade kala am poi sata hakata ka pon ni le kumno tisaka wairu ngatharai ni haban smooth sai bakarang dan ku case ka high court lele kala abatha chief secretary ban pet kloi bat pet banya ai kene kam ndim pat judon bale di sakawiru kisnong kimdon jurisdiction halor kam hawking and street vending but kimdon hawk bakin
thak ya ki seng samlai ki nak samla ban let thwet ban be ya ki nong de madan bon ki lim ta kim shongro ki shuya di kriya iberit ya ba i kriya ban de manu ba ai hop ya pi ban be ki kalong bi an tak kani ki di pan song tho long na kani kan list ka ba ning kong ba ngidang submit nei na ki live pun riu tu li ki kertang ki badan hundu tang san ngot ki dang yo itu kan news ka ka GS root ka mo fran not fran ka yodu nei ka dei ka ba hakal yang ka an kam tam ka an bai dei ber kinong di madan kitu ki jaka ki dei kita ki heritage market ne ki yo ki bela judan na duman chka ki baki hoka ki sham na duman chka pat ka an ka ong ba himbit ban pendik ban penbit hendrai ka batai gen ba kumno ban song ka ban song kumnim ta phila hendrai ka tar phimla ban le dala de marwai tang lada pidon kata TVC ru kadai ban kan long ka TVC ka babiang ka basai tang lada ka don da kumno 50% ki hoka kajing sisa ka long na do baka dan kan ka pandemic le nga iba wat ki bam dei ki nong de madan ro ki bam menshwa ki bam ju dei ki nong de madan kila ya mi lu samadan ban ya de ban ya namal ba ka pandemic kala penlong ta bala sat ka kamai ka kaji Pinyu hak mat yang kibriu ter stesa jaya sa setiap barak tu kia shong le si kia shong mat yang la jong ne kia shong mat yang kibai rei la bon ha mangi ong ba ka hab don ka jing su thu ba habangi ong hoka bat vendors ki de ki bala jule e kene ka kam na du macam macam bon le ke bala akhir pateng naki kemerat kene ka jing di madan ki sok ki pa ki chor ki thep ne ki jan ki nep ba kitu ki desi sa ki hokka na makim dan la choda kumwai ban kamai ti ka sarkar ka hapan su thu ba ka dei ban pen bet wood ya kan ka kam na man menta kala kham he kala kham he ba kala kham kya ka kan ka pandemic tingi na ka seng jo ki hokka ni keren bet halor kita ki hokka ki balade ki nong de madan na do muswa kalis jong kitur kala adan hayeng shariru ngina hak submit na do lives na muswa te ki don hak ban stak biang kamai kaji jong ki long tekum ki dukan te su ong baki shomha surok mo hendrai kata baki ong ba khaknya ne baki rum tang lada ka sarkar ka tre pa kaseng nama ka sarkar ka nungut tikila ban bu pahara ki pulit ne ki magistrate ne ki brina municipal hendrai lada ka seng dala dia lade ka ongin pe himangi maki ki ithuru ibai pi ni hapan so thu ikata tiki kila ban regulate kila ban penbiang ya taka physical distance kila ban penbiang ya taka pali manu ban wan tasni manu ban pep manu ban wan nasai ka sarkar ka mun makatang iban sipa ni kata bak sarkar ka hap ban tray lang bak kani ka seng ka badan palat khat san spa ngot ki nong de madan ki balan de ki nong de madan manduk muswa berang mi thaman ta samadan ngim tip nya le no normal ba ni so tho bakaran ka jing henry kitu le se ka ade no da khabai pere ka minta